Shubor nakaslem jong unongsan hima. U director jangka golf course uba Hector Marwen. Ulaong bagamadan jangka golf lani ke golf course kade ka long try de long club na do ki snam bat ki por ki ba menshwa. Henry kat badang yat ki snam de i bagamadan jelek kai golf kana nang tron bat sedang ban jot namar bagi bon parat ki kam snail ki kam ya shot ya dat bat ki kam auria ki baki break ki wan ban le hapo kani ka badan bat amtang kata wad hadu ki kam di drop through kila jelai bha. Habaya keren bat kinong thok khubor mentak sngi ka arpu nyo trik naiwing arajar arpu saw uba hekto uloong nakadaw ka jing jelai parat ki kam snail bat ki kam ya shot ya dat nakaliang ka shlong club house nam arajar arpu way kalarai ban care fencing no ka golf course baro ka way nagabenta ban yada na ki kam snail uba marwen uloong ru hagabede bat ka jing pendep ban care fencing yiga madan golf lala ban le ling ba ka jing erap na ka sarkar jalla batru na ka club ling ba ka jing care yiga golf hi baro ka way la sakhi ba ki kam auria ki kam di drugs bat ki jing ya shot ya dat ru kila jano bat ka club kalala ru ban ai kam ai jam ni ki ba bon ki khna khasi baru lo ong maling ba ka jing shim khajana na kaliang ka club kalala ban penlut ha ki jing don kam ki ba pher na ka benta ban penbit penbiang ni ka madan golf patru ha ka ban sale ya ka khajana GST bat ki way ha ka be dei pat bat ka jing bom yo alat chu jong ki khna samla ban jele kai ha badan golf bat ki bala dawa ban IT no shikilai tli gishnong nakaliang ba hektor la pen sotho yeki dakabaong balada ki don kam ni kino ki benta ki dei ban yo jingbit shwa bat kani kala trai kam nado ki por men shwa ulaong ru kumba kin hon ka juye trai lang na ka por kham tam ha ba ki don ki shnong nangta ki balang ki bedon kam ni kamanan golf ki juwan sha khmat ban pan jingbit na ka benta ban pendon kam ya kani kamadan Sipang ka golf course, but sipang ka problem bagi face adin kisni kan. Kami kong kalong yakan ka golf course, ki try ke di sipang club. Ngadu kistam ndain thai. Menta ngadu baka seng ek sipang club, ki penya ka golf course. Kat bagi ya kisna menta hakini kisna bala deble menta kasana fusna ni ba kan ka golf course kelas kan. Mar ki pun ki kamoria kibun ki kam ki show ya dat tu apo ki kam drug su kibun tu apo golf course kamet yap nta kakam kibun ki anti social ki kam ki bajaan tu golf course ti house nem arspa arhuwe ka golf course ka ga board kala action club kala rai ba ide ban fence lo ek tu ka jakar banya da ni ki jing snail jong ka tu ka ki bajaan tu ti hadin ba niyo jingarap kanya ng soka but naka club naka jingmi jong club kanya kiyo pendep ya kanya ka fencing jong ka course natrai boro play i kuno ka course kalau menta men compare ka menchua ki bri ki rungu ba 10,000 pathar anta ka jing jaklia jabo ka plastic anta ka jing ki kam sneam tu apo ki jan menta hadin bangila fence nila regulate ya gitu di hadin menila fensu nila yo ai kam ya bon ki khasi ki guards ni bo kumar phungut te kitu ki batrain to apo golf course ru ki ba maintain ni ko course ki kan the kasi ni la bo kumar sa ko ki mali ki ni tai dan ki ba kit khondai bo te kitu ki la yo ki jim toy bon in terms of employment but ngidang don kam ki bre ban thung ban bo untu ke mar karbana ya kapor ka maintenance kanang ki ti habangi sim ka tu ka collection du ka tu ka collection ni ka kam da poi than mar ni sim lai po tang ka by GST ni sio te ka poi ba arpu itin ka ing yo iwe ibre adin lasive GST te ka bangi yo anang tu tang by guards pila so tu arpu ki guards te skin tray saki machine ni tiet saki umpnyang bodon kam ban mo itu ka kitu plang kala poijing kala bambon ing kepisan tu ti na kata daw mata pati ngila ala ban sustain naman hindon kam jing arab no way yo ai gajing mi nang tu ti na kata daw menta ki priru ki lastang wan ki kena ki samla ki family ki anut ban rum tu maka long safety ya bro ka huri ura la duna antu apo ngila yo ban regulate ti kane ka
mentang tu ka ni have a lot of problem ki jakan tu ki board tu ka club sispa aku ekartam ti pun ki beri ki wan kami tu ki jaka ki don mengilai le mo kudma bro layo ka order ng high court unswa ki don ki rusimat ki pakwa kami tu ki jakan tu tingin layo ban pensange ki jing kam tu ki but ki try ki long ki long ki don ki jakan tu acan sabar ki kam ki ong ba ni te ni kwa bangin le kain tu menta aden lakhang in yo shuka access itu balakhang mencuang yo access itu ti ki dawa ba ngi di ban ai no ka jaka tu komandan sa syakis tu likely tinga na leng jonga tinga tu sutro on ba pe shwa bangin fenzu ki bri ki le kain tu kumbo fika de ti ka permission re ki na prolong function ki gs ki yang mani ki don ka function football ki baile teng cricket ki le tu kisim jingben na ka menta aden the fensu ka jog policy nin sha ba pinye kai tangba pikwa kisnong ki kwa ile ka ki kwa don function ki kwa ile ka ki khana samna ru ni kloi ban ai tu ka ba ki kun ka ninum artatien banum ai permission nin ai be tang ni su ai tang jingben nangi phaban chim jingben amangi di ki tra jong tu ka jaka te halor kata pade ki ong MP ka don ka jing stom jungi ba ngin chim pass kumni kumtai kumnu ngin yo ki bre jungi stom ban chim ka pass kumnu kin tip manu ki dine ki stom to ya ta ilaban punben ilaban kumungilaban ong no itu ga inchu sim ki epic ne ki jing thona na stom ki dine tu ngin cha intu ki nai pass tu kanum ya kata li kanum stom dengi kwa ban trilang ki jing ba jong ka snong baro ba ya ki jing mun to jong ki khna nu tu kwa ile ka ngilaban ya come to some understanding of kata ti ketua problem ki pen pau bagum ta ti ngangong ni supa pen syare ba hindi mengi khang ni kwa nagaleng jungi bagin tip ki ba hadin bala fence ki khang ni roi ha what mentar ki run ki yang mani ki ba sim permission ni ki pen long ji seng ha kani ro kani ka north east football ru ka sports department ka pan permission ni banbu e ketua screen bagi kwa ban screen ki ba ti ketua ni ha dia wala halor kan niru ni gitu kisno ha kan ni ekran butu wi samla hadin lali gitu butu samla itu wa nga ba idon ki khana babit benile kai golf kong ba katali student ba ki wan ki khana jung benile golf na ngong nga kloi na ai coaching ka ba na ai ka coaching na ai ka ki ball ki equipment u coach kin coach khana jung pi arbana ngin ai hadin the student ba ikni jing la kai kila ban join ka club kumki members kumki monthly kila ban nin student ki don li khana nang tu ki bakwai kan ki namar kin don ka interest kin don ka stake ban ya dai to ka course namar kan ka course kam dei tang action ka joka sor kari joka state kari jong ki break bogan na bar ki wan jongo kai ka tu kari ka iconic spot jong kan ka state jongi ni kwa ban ya da ban preserve na try piru play i kumno ka long mata condition when you compare bagan chwa kan te dengi shu e kum tu te gala jot kane ka course ko jinge juni the na post ko system ko chwa te halor kane ka problem ka bodon ta ni shu pa ban pen pa ne yang juni chi pa pa ba nde bangi khang ni kloi ban ya trelang ba kishno ni kloi ban ya ban trelang bitu khna bakin yo ka jing to itu ne ki di ban tip pa so bakin le itu ka jing ba ka de ban sim ne ki try kan nu bin chu wan ayin jong pi nga kwai la kai ma tan jing ha ban clear pa ngalang ne le kai ka tu ma dan ayin jong pi tanga-tangi mensuar kisim permission jawaban kan mentaru kaji ko jo policy ngin kan ni menilai kain tu kumno banginya penbet ban ai permission ne ban ai capacity kila ngila ban dagadong jing stom jo ki ban yo ki ngila ban penbet ki kita kata ko banong ke te nganget ba ki kwa banong por banyak kain ni kan balong mencule jubot kamlong ki ban chukni kamni ka dustur jung khasi indale e ka don ka shong tanya da kaktian bunya pembet ki ba mencukni ne bencule e ka bamle ta kamlong ke ni ta kam don nongrem ke ni ba kipai ba sutu e ka ba iki ngila banya discuss ngila banya pembet am nomor pi ka naleng jumi ngila le ka bala ban pen itna de golf course ngila take a lot of trouble kin ba yakani people hi hasti juni ndani ka bon ki bangin so sarong de ka golf course kadi ki long shom chwa kila bo ngila le ka long ka passion juni ban le golf ban preserve kin ti ndi kinawan kun kini khna samla ki wan demand ban ai kini katai ki kwa ban ki ong da phimya ai ngin session kini ki wi la
ni kwa ban pensutu seki padban ba hinde mungi bang khang mar kajing tu padba mata namar kitu kila le media ki omba ni kim ai kim ki khang ni benile kai ni tai kam dai ni ji sha te kanu ko problem ba kin yo ka parking la bani kren ta kada don ka petition samla shno kun thoughtful lo ha kini ki fi ki to anai ki to the English what ki to anai in the light of we demand immediate we also request that the playground be formally handed over to the 4 localities kwa pangi de ban chu ai no to ka okay and we give you a 1 week deadline from the date of this letter to comply with the demand and to restore the playground, or it will be compelled to take further action to protect the rights of the community. Te kane ke jing demand jo ki so nalang sungi ro ke ban bcha hai amar ki ong ju ai permission ko ni ko tai hai Tama ko to chaka ka debe ka property jong ka shulong block. Kyong thon ni kyong ba ki dedicate namar ka don maung ren ba kila dedicate chaka dedication ko mot kila ban pendam kam for the benefit kam dei ka ownership long try kam dei lo ba kyong ba la don u mau ba kila dedicate gishno nginget ka dei ka tha de ka dedication ko mot ya ka benefit jong ki ke bakin yo pendam kam ikini gishno te ka tangi shai te bin chwaru Mo kim long try kan. kimlong kam dei ka try ken ban ong dedicate ban ong try kam dei wa am dei ka gishno anybody can also use that kilaban penon kami itu jangan kita penon kami nak sor kita don't function kita ni sor ka makiru tengi ni kalau iban isnong deh in fact Consider it. you consider baik mentar ki om bagim syashu bakin room bakin yang You kai charge. ba em kita don't ni charge nomor ni sim tang ya ka ban pen kuat ya ka kila dep pi man ka function la dep don kam ban pen kuat ban bahkan maintain ya ka cost don kam little maintenance charges kan te mentala ki ong ba ngim sha shu bandung to ko situ ki pasha to kam dei sha ni sha mentala ki tu shnong la ikran ni ba tu rang ba pintor bu ba shnong kila sha ni shim tak san putanga ki tu ba na pintor bagin leki sibnai kamu mesti ka pia sini bagin yo pendon kami tu komandan kasulong tang ba ki ya kam step ki baro ki mentala ki yo kapas ki yo bin tu iga isu ai ki supni da ka pick ba pide na kata ka shnong nang ni ai la san putanga ki bade na bar ni sim tang lai spasi lai ki tu ba kwa on mare ki ba wan ye le kai hang to ko kusunde bangi khang ye pa bar ni sha ki tu shnong hajan ru ni da ni sha bikin rung to po tang ba ni kwa ban regulate ba kan maintain ke te kan ni jing sim ni ru kalau ka tu pisa ni pendon kami tu komandan ban ko ban bahkan itna ken try na kibri na pas Oh bila consider wa kan local. Ilokal ting ya kitu kiba kwa yele kai ki kwa mare stebi ni sim tang lai pun tu sanpo sibna Sibna. ikiba na ban sim lai spa ikiba ki shnong ken lai spa sibna ti kila yo penun kam every day kila pan mare step iwan long ka kalong leer bo pangat tu bo kwa exercise ki tingi kwa ban maintain ke ni sim itaru kalong ban maintain ka customer ka jinglok ka bon ni to course te khamyo jing mi te ka kumlong in maintain ka course te ngatrai tangkata te kane ka kadai ka jong shino club ndrei ni kwa ki we can benefit forward mentang la train ki bakin long kadi nomor kitu ki bapli ki wan puli school chini ki ba tenio nomor dedon tournament ki news pa ki ndio news pa ki ket katu ka platan lai kanta klayo news pa tiklayo siu ko bai kwat bai sla kindia tingin dedon tournament ru ni kwat ki mentang girang ai train ki te ki khna hajan ru ki don ki tu samlai kren ba ai training ni klo in ai free training external kin take over kin le kai tingi kwa ka jing toy kan wan lang ki golfer ba ki tu ki ba don tu hajan ni ka state as a whole